Kani gade ka Pati CTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Ka Central Disciplinary Committee jong ka khnam. Kabalai kendo kerki aga khar terek menta unailar. Kalai kran sani ba halor ka jingkran ba James ban basaimaj. Ubalong ru Vice President ka khnam sengkemi. Kabalami lengba ka Pati CTV. Hakabaw lapan pau ya ka jingtmu ban yakon yak election MLA araja katpra nakaseng PDF. Kinoy lam nyong ka khnam kilapan pau ba kaseng kamla ban khangla ya ka jingla lu ju. Handai ka jingpan pau ju ya ka jingtmu ban yadan menta bat kaseng People Democratic Front PDF klan da pensha sha kaseng kalong jing pen khen ye kriti sincha jong kaseng kumta halor kani na kalyang ka Central Disciplinary Committee jong khnam kalapha da ka shiti sho ba James ban basai mon bat pan jing pensha halor kani ka jing kran ju kalau penlong ini ya kebangin hak yang syukos ya Vice President ini ba James ban basai mon I belong Vice President jong ka Central Body don halor ki daw ki pekongsan ibaga disciplinary committee lang baka jing aibor jong kasi isi haban penyat bet ya ka jing don kam bat ban buran pi ya constitution jong ka parti bro kawe kata de ka ban komdo de ka jing pen ajung i kini ka daw suko si I kalong namar ba ka ban kong de haga jing syang lakwa ban kali be iba ban markhman pada day bi ko executive committee di ba parti ko khat re ka jing tap ka jing I ki bubun ki executive committee ka panlong ya ka kanhun ka jing I ka parti ko jing I ba ni sam jing bang kali I halor ki ba ngelayo sngo ya ki jing mud jing I ba in mi na ka parti ko jing I te ka sam jing ngi bang wat ka jing sai te wala ka taru kum ka kanhun hi namar bu Vice President ngi burom I kumunong yalam jang ka parti bat ngi Imsyamla perkhat bangin le hadu kata kebentar bangin air syukos dari day tat haka khat artrik ha bakalami ulang ba ka lat pathai kubur ka bangi I ba Vice President jungi ula penkhen je ki kendon ki ba ka constitution je ka parti ki jungi kala bu deng takadaw hapan air syukos ye kata deka ki jing penkhen jungi gawe kalong namar ba katkum ka constitution hi joko parti ko jini lembaga artikel ke ba arpo ka kransyai ba dulu member jong ka CC la ni member jong ka nuka primary unit habo pep license ki jingelang haban a jing tip sagi isi e bat ban pentip ru ka daw boleh bi mla ban poi ten re ba ban om de tang license bun bagi cap ila pep isi ta ka daw kal panlong ngi ba in haban ai rak sukos khang pnyok dik syai te ka ba kham kong san ka de namar ba mai la kransyai ba ha tu khat artrik lam bagalat thai kubor ka bal penlengo ka pen kendit ngi kalong bai ong bangang rang don ka khnam ba hadu mentang rang don ka khnam te I ong pat ba ini le no pat na ka PDF ni ngolongo ring sku ketit ya kanika jing ong jing ba ban balai ba habai rang don ka khnam ikan bas persyapat ya ka khnam ban ong bangani le pat na ka PDF kata gadis kawai pergajik penkhin kendon ka ba khat khandai jong ka section ka ba khat khandai haka benta ka ba haka F ya khat khandai F ka ba kransyai ba unu kandidat ani unu members jong ka parti kuba dan ka parti jengi umla bandon bat kawai pat ka parti lani umla ban kan bahasa kawai pat ka parti tikat bu dang-dang ka parti jengi unamla bu likan pasi kuwi par ka parti kata gede kuwi ka ba ngingi ilang bag tuklat sai kubor ka bami ilakan pas persya ila parti khnam batla ong dak persya be ngile na dia kata penlong ngi ai dan sukos na kata ini ke jingle ka bam khan snap ke jing ya kanika jingbu baik bu reti juga constitution namar play habangi dan ka constitution ni haban bu reti ya kan debat ka disciplinary committee kan haban tray ki kam ki jongka kat kum balaban syet da ka CC ya ka bakal pendek kata kat kum ngim semlayak lat namar kat kum ka jing ong hi jongka ni ka constitution ki kala kransyai ka ong ba ban ru itip hi namar ba ka jing aipor ka jongi ye I be injubab ka de news ki kat kum giriti trekam jongka constitution ni parti ki news ni de ban ai jing tip saka
parti kalau benong show presiden leni syak CEC bat kumju ru ban ai dak jing tho syak disciplinary committee halor ki ai kidau ka bami kren persya ai ka seng bat i kwa benile no nak wei pat ke parti habai ladi ong be idang don hapo ka parti kna ka parti kam don kti ai ha ka ban ai bor ya u ba ban bu le long u executive member jong kasai autonomous district council kami sem la ai bor ai bat ka ni ka di ka jingle le si ni ngosi ban ong ba jau CM badan burom ba ka ai ka ba ulale kalong ba ula ai ka ni ka kam le si klem da konsol ha kom ko biak hoi la ICT min swa sa parti ba min kuan pedong IM na ka parti ke jongi tien rei ni ngosi pat haba ka kanhun ko jongi ka kersan PDF balai pat ba pan singan swa ba insim ka sejam ko khadu ban ai ka ni ka banta insim konsol isu ka parti te kawai kanong rim kalong ba berbor hingju kren ba ka kanhun ka jongi kamdei ka ba ka kanhun ka ba kwai suki in kwai ka ta ka suki ban ong ban long IM long CM long minister kom ta ter ka thong jongi kalong ban trehop tredep ya ka banta ka bala ban syat ngi do kwai ba kata ka di ka thong jongi te dei na kata ka daw ka jing terwa suki hangi kamlong ka ba songdor hadu kata ta mereka ba kham songdor ki di isu ber ka ta mat yong ka ri ba ka jat ben ri ladang ilala ban tre kita lam dalong IM ru Nisno kata kalau ke koridor, macam itu, kari baca koridor.